la pet kendiat kwa shi kwa ban pet la pet ke wei ka ba manumala kwa pet ka ba kham he shishu ka ba kham inside met shishu kwa ban pet halu ko por mo barang pet te sotuna hnrei andra det nang to ka tong ka jing pen kendo namar ki brio habat la dap de ki ki bas nio ki ba inside met ka pelong ya kiru makin grani ki ba inside met makin perkhat ki ba inside met makin leru ya ki ba inside met kumlongin le hakani ka por ban kong e kalong ba ngin sumari la de ngan ong yang ibaro bang yaman sumari la de yaman sumari la de shimet ngin sumar yala ki jong ki khon ki ti ki jong ngin sumar ya ki jong ki bahayeng bahasam ki jong bang yarap iwe ken hakani ka benta khnang bang nam sha yo rai hakini ki por jong ka jing isai met ki por jong ka jing kwa brai ki bajur hakini ki sni ngako ban ai hapring jong phi lightly ki khot lani ki benta na ka tien ka jong blei ka ban no ka jing rap ye phi kai im tiap yo na pring jong phi ru ki bala sha te sha khom ha ki ni ki jing blen ki bas ni ha ki ni jing blen bas ni u blei on ai bor ye phi ha bang in pulie ya ki ni ki benta na ka tien ka jong ba to phin sha skor ba to blen ko khu ye phi ba ka bu ko nin pandam lang ha ka jing doi na ka shithi sha ki nong galatia kal nong ka basan ka khot ka ba khan riu ter ka ong kum ni henrei nga ong tu yai do minsim te kumta phin om pandap ya ke jing kwa ka do henrei nga ong tu yai do minsim te kumta phin om pandap ya ke jing kwa ka do namar kata ka do ka kwa persya yo minsim bau ta minsim mar persya ya kata ka do namar kini ki ya ma persya kat ba phim yo le ya kita ki ai ru ki ba phi damon henrei la dala ya lam ya phi da sim phim long hapo ka hukum kai menta ki jing le jong ka do ki long ki ba pau ki ba long ka jing klem ka jing bam khot ka ba le nuti bat kumta ter pulis shuru sa ka wei ka de khot ka benta ka long na ka shithi ka baneng kong sha ki nong korent ka nong ka ba hen rio ka de khot ka ba khat phra ter ki tien ki ba ong kum ni to phet yak no phi na ka ta ka jing le auria ka pop baro ka bo briu ulale ka long shabar ka met henai uta ubale auria ule pop ya ka ta ka met ka jong uhi ha to phim tip ba ka ta ka met jong phi ka long ka ying shong um sim bo khoi uba hapo jong phi ya uba phla yo na uble ba phim long lucky jong hi namala thie no e phi daga bor ba ti namar kata to panan buram yo ble hakamet barakam nusim jong phi ki balong ki jong ble kamet bakam nusim ka jongi kalong ka temple jong nusim bakho ni long ki jong ble nado ka basdang ba hado ka bakot jong jing jong iru ka de ran long ta nan puli ka de khot ka bakhat du ka ba phila ban siam na ka kitab sithi se ki nong rom kala nong ka bakhat ar ka de khot ka ba nung kong bat ka ba ar ka ongkum ni namar ka tanga kar pat e phi ko para bangai na ki ta ki jingle is nei gi jong blai ban ai tin no ya ka met jong phi kum ka jing knya ba em phi ngen ai ti ka met ka jong ni kum ka jing knya ba em kam sim ong ban ai ti ya ka men se ban ka ong ban ai ti ka ni ka met na ni ka met ka ba pen le pop yang ni harakas ni kum ka jing knya ba em ba khoi ba ka ba pen sngo ba e ya ublai ka ba long kan ka jing shakri ba kan jaman siam ka jong phi habangi IT riong ka met ka jong ni ha o man pen nan buram ya ublai ka ta ka long ka jing IT ka jong ni ha ka ba kan jaman siam hi la ong ni ba to wat pen seriem rangkat ila di bat kan ka perthai hande to pen ka la durno el de kan da ka jing pen thamai ka jing bot jong phi ka jing bot ki jong ni ki dan kambar long ki jing bot ki ba thamai la ka jing bot ka ong ba thamai ni la ban yai ha ka mon ka jong ble la ong ni bang yin pen seriem el de rangkat bat kan ka perthai hande pen ka la durno el de phi hoi uble ula man pen ka la dur ni hande la ong bang pen ka la dur re la de phi nyap sim ka ra ya la de phi uble pen bor uble ya ap yang ni bangin wan shu kumuk pa ubak ho ukwa man yarap yang hande lada mangi pat yim sim mi ka rai
น้องไอพีก็ลองกับไปท่านอย่ามันชิมกระไรมันอย่ามันงอัตรายนี่มันย้ำเลยเนี่ยมันบางอย่างดอนกำอย่าก็ยังลองกับจองแม่ขนังแบบพินยัวเทียบกับองเนี่ยแบบกุ้มโนก็ลองกับมันก็จองเลยกับแบบฮะบัดกับเป็นสัวบ่าบัดกับปัจจัยไหนเด้ที่หาบางอย่างเละกับมันก็จองเลยมันกับบางอย่างมากที่ก็จริงเป็นช่วยเห็นไรนี่เละกับมันก็จองเลยนี่เละก็จริงเป็นช่วยnim ko ngo yo paman hari ko ngo yo ble pangi dap kata ka jing kemen ha jing im ka jing ko ba ong ni ka ba ka ba pen so ba bar ka baca nai de nama ka jing kemen ka ba shisha hi ka long ma yai ha ka lenti ka jo ble to ble na ai body phi i wei pe i wei ki ba pe ha ro ni ka por ko menta ba phin yo ka por ke ba ha pedeng jong ke ni jing pen soi ki ba wan ha la sni philam pen buram yo ble ngan la ban pen buram yo ble ngin la pen buram yo ble man ka senja to ble kor khuya phi kor khuya baro ki ba shashkor yagani ka khubor khani ka por nala phi ya khon ya le ya ba kum ki ni ki jing len ki basnio ki pop ki bawan ka posh ka por ka ba ka ong ka ting ka jong ble ba in phlai ki pop ki jong in phla ya ki pop ki jong ba uble ulong ba ma pe nan ka pop ka ba uble la ban ma dan kapop ka boleh melawan ma kapop ka boleh melawan ma tang ka tu kapop ka bangi ni mesin pan ma boleh ya up ini mangin pan ma no bat ni rairu no atrai nam kwa shu ban le to ai bor ya na daga bor ka chu ungila daga bor chu ungila to boleh ai bor yani iwe pe iwe to hani ka por man taro ni pandang ha jing duai phiru duai lang kai mor ong ba na duai tang mangala biang re duai ma phiru naga bantayal de pat flash oble ble udan hapling jong phi kani kapor oble yo EP ba kwa ba phi phinyai phai sho lingba jong ka jengkala mo wo up EP ken ko mo pa ba habne EP philong ka jing thao ba philong jing thao jong wo kwa EP ken ba phin yai ha ka man ka jong ha ka jengkala ka jing em ka ba tham mai kitu khot bangala ai kum to baro soba ma puli mana kasni oble nang ai po pi to nya pandam ha ka jing duai ko pa jongi uba hap neng ida wan hajan jong me able ha ne ka po ba ngada duai kerpang na kamanta jong ki henmen berki para ge jong a try ba yo slow ya ka jing krana ha ne ka po ngam tip in ko try bi manu ba sha spor hen rai memetip iki daga karte meo i ga do nor ke jong ki ko try itu ke bas ngap ya kan ke video aple bas ngap ya ke jingkren naga ke ke jome be yo ya kan ke khobor ko pa ya ke ba ja kan ke perthe bar ko no ngi pendai bar ko tien ke jome duai ker pang a trai jisu ko do to ker khu ba me ko pa ya gitu ki ba shashkor ha ne ka po ki ba phai sha me re ko nor baro me men ker khu ye ki a trai be na da duai ko pa ne ka po men ta ai ka do nor ye i wei ko pa hoi ko pa bi ba phai sha me ha ka ne ka po try ma me up ni ko try baro bo wan shanga phi baro ki ba thai bat ba khya ga jingket dengan penjam ya phi mela ongkum ta gen jisu ba ko da nama kata itu ki ba phai sha me ne ka po to pen to wen no ai ga jingket naka donor ka jongki ba pen thammai ya ga jingkem ka jongki try ni ka por tap da snam ga jong jisu wei ko pa ki ba phai sha me ne ka po map no ki pop ki jongki pen thammai no me ki ko try ba ko mak ting ga jong me ka ong ko pa ba da uno udan ha ukres ulang ujing thau ba thammai ki barim ki la dono ba khmi ki baro ki la jalong ki ba thammai to ya rap ma me ko pa be hoi ko try jisu ko da ya ki to baro no phai sha me ha ka ne ka po try da duai men ka khu me ki ya rap ki la ban yan ha ka man ka jong me ko ma la rap yang ai ko pa hoi ma rap yang ai ko try pa nang jan sha me ko pa hoi ko ta ban job ye jing pen shoi ko pa bi wala kam long ko basuk ko pa hoi ko pa bi kamare berap yang ai ko pa bangan phasha me ko pa bi wat hap pedeng jong jing duna ko pa bi ko pon ko pa he me shania ha kamar ka jong ya rap in game men gi para gi jong aro chai pagi nyai phasha me ko pa bi pagi nyai yeng jat kin ko pa hoi na ka hor ban phasha me ban ai ka ti ka diang ka ti kamar gi ko chai bi hagi sang ti beli ka jong ma men yo alam yang gi ko chai
hadu ka bakut no jong ke jing em ko jong bangin nang ya pendan buram ya me ko pa ling ba jong ke jing em ko jong da ai ti no ko pa ni ka por ya ka ni ka met ke jong ngai ti no ko pa ka ni ka met ke jong ngai ti no ka ni ka jing em ko jong ha me si ko pa bahkan long ko mo jing em ko trai ko ka jing kenya ka ba em ko pa ha kamar ka jong me ko pa shimma me trai ji su ko kai barang em ha ka ni ka perthai le rap bana man pendan buram me la ba ka do no baro leng ba ka jing em baro leng ba ka bor baro ko trai ke bang ka bang ipek kin ko trai kalong nakam ta ka puram ko jong me ke ka bang ikta kalong nam ta ka puram ko jong me ke ka bang perkhat ko trai kalong nakam ta ka puram ko jong me om nakam ta jong paman om nam ta jong ka to ko trai bi are nakam ta jong ko muslim ba nakam ta ko trai bi ke hima ko jong me itu ai ni IT shime ka bang ko paro yarap yang ngilang paro haka kerteng ko jong trai par unang pan em jong Jesus Christ ni doai amen. Bless you born play chat score kan ka video but lara ka long ka jingker khu na ka banta jong phi so ba ba phin pha ro kan ka video sheki wai share lang kan sheki wai ro ma kiru kin yo ma ya ki jingker khu lingba jong ka ten ka jong play na ka banta ka burang ka jong u ngem second do pat biang para phi ha ka wai ka por bless you born